hatu pila ju yo in en bahabadon ke jing shai la pi me I bolait ni tube ne kata kalong bet ba sisin ba kadon ke jing shai ki thapali ki skan ki perjong ki wan bin sno aga ta ke jing shai namar ki sngo bang ban wan sha ka ta ke jing shai kabumut kini ki khnyang kini ki marat kini ki eke ki ba ngiwi kham tam skin nong gendong ba bon ha ki tu ki kin ja ba her ki khnyang ba pher ki jusngo tanat ban wan sha ke jing shai namar ba ki wan sha ke jing shai ki mi nak ta ka badum ban yo ya ka ta ke jing shai Henry ka nepat kalong da kongpong ha ka ba yadai ba ubriu ha ba ka jing shai ka wan ka jayo yu ta ubriu uphat na ta ka jing shai namar utip bala da wan sha ka ta ka jing shai bai ka ta ke jing le jingdum jong u an sapen pau no tading ta ka por men shwa dang im ha ka perthai ha ka por ba party mai da kalat ke ba shai te na kalat ke badum ya sha da badum namar yo ban ya le iki kamri kam jaklia kam dakat namar balai baka jingdum ka ya kata ka pop tading ta ka babel ke tho ingi baba jisu wan sing ka perthai ulong ujing shai jong ka perthai Henry kata ka badum kam pediang satya ia kata ka jing shai namar balai ba on sapen pauno ia kata ka jingle jong ka jingdum tading talani puli Yonis kal nong ka beningkong ka an puli ni ka por ka ongum ni ka tin ka jong blai da ula long ki aka baro but klam shmal long ki aka ru ka bala long how dan ka jingem but kata ka jim ka long ka jing shai jong ki brio ba kata ka jing shai ka shai ha ka badum Henry kata ka badum kam pediang yaka u jisu u dei ma u ba ai ka jingem namar ulong ka jing shai ba ha bo shai ha kata ka badum ka dabita namar babalai kam kwa ban pediang ya kata ka jing shai langi puli ka long balai ro ka khot khandai ter ka ongkum ni kani ka long kata ka jing penrem ba ka jing shai ka lawan ha ka perthai ba ki briu ki e kam tam ya ka jing dum ban ya kata ka jing shai naba ki long baman ha ka jing le jongki naba ubriu baro obiele e ka basniu u shon ya kata ka jing shai but wan sha kata ka jing shai yo ba on sneng persha ya ki jingle jong u ka khtin jong ble ka kren shai balada uta ubadum wan sha ka jing shai u tieng yo ban expose ya kata ki jingle jingdum jong u but ba on sneng ye u but sneng ndai ban peniap ha ka jing sha sneng ban penem rik bon ki breu ki kwa ban shong sa ha ka jingdum ha ka pop but ka don ka bor ha ka pop there's power in sin bagani ka bor ka peniap ya ki tadeng ta bun le sin na preng jong pi kani ka sngi ru pinang don na kani ka jingdum padai ta fi sngo ni ka kubor pim sngo bang pi pen ran khmut le si pi yong ga im kani me kwa bno fi ni ka sngi ka bamanta ki skan ki perjong ki khnyang ki sngo bang banwan sha ka jing shai banga sngo ka long thik ruk ma ka por ka jong no wa la ya lap ya ka gospel la ya lap ya ka ta ka jing pen em ka good news hey one sha ka ni ka yingling one ublay un sepen jat yang ni ka perthai da ka ki breu ki khen kam kai ki khen you know about the bit si ki ong bo ne la sten clear na u kren bit yo kom ni namar ba play pen slap she to slam bu ji to slam ki ong kren bit un pen slay ni ka perthai wa ngi tang slap rum ha ba komentali mo Entau senam ni duna slap le se ka por no wale ka babel ki thu ingi kata pi haban sung thu ne ka wei bahaba blai ong man pen slai ka ni ka perthai da ka kina mudur bai ka bamla long namar ha kata ka por kim pat jir wa tang yu slap ka babel ngi pule ba blai upen mi ya ka perthai na ka pen ya khlat ya ka na ki ka bamut shajrang upen ya khlat ka di ka shapo ka di ka bana pedeng mi ka rengkau sejrong beneng ka shapo ka dreng ta ba ki brio ka ka por ki da ki spa snem hadu mo khnai spa lai po snem ko bo adam bal ki ki brio ki ba temen bahana marba blai ka climate ka long favorable ka climate ka por bo blai thau ka long bai ka ba biang na bantau khun man rio tadeng ta ba sejrong ka na po ka ka tadeng ki jingthong kim da don kam ya slap kidan kam tangi ka jer maka babel ka ki jer ki ju hap man laga step bagi penthalengi ka khandau ki ai ya ka khandau ki sami ki jor ki jeb dan slap haga por hadu ka por ka jong noa tadi ha bau noa wi alap ong bagan sa hap bu bleu sa the kata ka ban pen slai ki perthai ker ke ben ki at men biet maka so do ngi ski ki menta bang alap ka gospel ru ha toi pastor khle biet la se kham tam yang
pastor khle biet ya lo mlei pila ban ong inga kum ta han rei ublei unum the shu da ka unum ben slei shu da ka ka bible ka ong bo blei un the da ka ding ta ding ta ha ka por bu yela no wa ki brio ki ken start de ki smo start ka jing le start ka bala palat ki ken ben you know wa shakri jong blei na mar bu dei way ordinary man u dei way nong rap you ba let's say jonan bi thu you know ro ya bu ya lap ki ngan la yung ken su tai dei sim dei nong ya lam dei ba pau dei nong ya le dei tang nong rap ba ka mau ka ni ka way bo blei ju jet ya kita ki ba start jet ya kita ki ba biet men ple ran ya kita ki ba start jong pertai dei ki ba start mo nong ba dei blei ba ai ka jing start han rei blei jet ki breu ki ba shu snow start Ublay dalili jet ki breu ki bisu snow start ni ki bale start. Jet ya kita ki breu ki baret. Man ple ran kita ki bisu snow start. Tadeng tang ka bono fi ni ka sngi. Man pen kan mau fi hakapor ka jong unawa ki breu ki nget han ki marat ki nget. Abu nowa ule yalap sa cloud. Wong yalap kan sa slay nga snow ba. Ki marat ki ong yalap ni temen kala dai. Yalap ni temen. Si spar bo snam yalap. Ba ki marat ki langet. But day tang ki marat. But ka ying ka jong unowa ki balanget. But day ta ki yo im ha ka ta ka jing penjat ka jong blay ya ka ni ka pertai ha ka ki por. Hatu kam start ma pi ne pi biet ma pi ne bani ki marat. Na sngo ba ublay IP ya ka ta ka jing sngo tho. Baru IP ro ka man light load. Nei namar. Ba ki breu kim tre ban wan sta ka jing shai. Kim tre ban wan sha ka ta ka tin ke jobli ban ngai ban e no ya ka pop ke jong ki ta de hing ta ki sa ha ga jing dum pada bagi sa ga jing dum la da ki man che ga jing shai kin yap da ka ba yap shi sha ke kita ke jing le jo ga jing dum ka tin jong blai ka ong ba don shi bun ki de khat ka an tule ni ka por ka jing le jo ga jing dum ki de kini ba tin jo blai ka list down ni kini ni pidi ki steven ngong shi nong koren long ba reu de khat ka ba kindai ka ong ba ni fim jutip kita ki bam hak kinam ya ka hima ga jong blai ti war sha ban shu kore pi ki bi kai kin thai lemni ki bi mani blai thala lemni ki ba klim lemni ki ba ranglong kan thai lemni ki bi ele sangsi operation rang lemni kita ki homos lemni ki ba to lemni ki ba kwa lalot shi kwa lalot bam dei jong la jong ru le kini bam dei jong la jong ru shi kwa ele kies ban yo ita ka jaka lemni ki ba buat lemni ki ba kran ben lemni ki ba kwantam kinam yo ken ya ka hima ka jong blai kinam yo ang akting jong blai mdei ba ngabu mga ya kita ki protokol re de blai bo kita ki protokol ba de ta ko abno fi ka tin jong blai ka angum ne da shiti shaki galatia kal nong basan kini ru ki kita ki jingle jong ka jingdum ma tin jong blai ka ang re la dai lam ya pi do men siem pim long hapo ka hukum ka in menta ka jingle jong ka do ka long ka bapau ka balong ka baklem ka jing bom khoi ka jingle nuti ka jing mani blai thau ka jing aiksot ka jing yashon ka jing ania kijing pihon, kijing bitar, kijing apai, kijing akhla, kijing patniam, kijing bishni, kijing buat, kijing di kiat hau. Besia party bet, wild party. Bergebakum kita syapang, kibang lamaham lupa yapi. Kumbang lamaham mensua, ya kita kibile kat kita ki kinum yo ya kahima ublay. Tading ta la fisung tu bidang dan hakan ka category, hakan ka list. Ya ka ba ngala pule men tan krin jong blai kani ka list jong kita ki jingdum ki bor ka jingdum la finan hang ne wan no show jisu namaru jisu ulong ga jing shai wan no show but haba piwan show jisu na kwa ba no fi ne ka ski ba menta haba khun uplat fi fin yo ga jing lai lot ka bisha haba khun uplat lot when the sun sets you free you will be free indeed but kata ka dai ka jing shisha but haba itu ya kata ka jing shisha kan plat lot na fi tadai na fi sngo tu pinang dan ngani galis pinang dan ngani ga jingdom abang akren ngani ga sngi wanum sndomong namar ngakren kanang ba pinwan no syakata ga jing shai ba pinlat yo pido ya ga himaki beneng kanu sngi pinchang ni perthai kanu sngi pinchang ro hadujok ada dujok along tu kumene perthai dang biang hi ren dala poi sedujok se jing pendram ga jong blai kan mau mlachu tadai tang lakren tiki kubor ka lockdown ka ba kham cherkai ka dei hang ta ban lockdown ye kita ki bam ngai ki bedang don sa ga jingdom tolong no sunan jaga jingdom hi. Baka jingdom pisngo bo shong jingdom ka biang ka jingdom ka bakam kraw ka de hadu jok. Ba deheng ta kan long ka lockdown ka babam jukut epi. Bakan jenjar ji. Beling keren ni, beling ya lak magsini. Namar ngi sin ai epi. Mar ngi e epi.
Mayum kwa ba pipin dan sa. Hagan ke jingdom namar kan ke jingdom kan ke bashar khai. Wan che ke jing shai. Eno ita ke ki jing jingdom. Priang yo jisu kom nong penem ma un pelaj fi. Dalri ru pinam la ban laj. Namar ka bor jingdom ka te kanun ka bor there's power in sin. Ka te ka kum ye pi. Ra pi wan show Jesus Christ no longer jing shai. But she sin ba me klek kan ke jing shai. Ka jingdom ka aja. Tadai ta hagi kamera ke jong fi gi ke jong fi ndala miet. Pinyan tu switch ka shai. Badeng ta la pinyan yo Jesus Christ pingat pinyan. Ka jing shai kan wan ka jing im ke jong pi. Ka jingdom kan shu ja no. Namar ha ka jingdom. Pila ban thung kho mo, pila ban bakla, pila ban yapru namar ba haga jaga finle ka badai file ka bamdei haga badum de. Piniam. Try we je pi. Kwa man duai nam ta jong pi ni ka singi. Wat ai ban long ka por jong no wa ki la yem ta ki marat. Ba u no wa handro ha ni ki singi to ai ba ma pi ru pinyo ya ka jing la yem. Ko ngo ya ka tin ka jong blai, ngai ya ka tin jong blai. Kom bal along ka por jong no wa ken long ru ha ni ki singi ke ban sawan. Tadai ta namar wingi ya pi bangi so khia enam ta ban sim jong pi abang ngi la yo ngim kwa ban chu set tang haladen ringi kwa ba pin yo lang ba pin pediang yu jisu kom long penem pinum yo tat kum gani ge jing kemen pinum yo tat kum gani ge jing sup pinum yo tat kum gani ge jing la lo hau trai ngor khui fi ngi ne dwai trai nga ngo eme gani ge sngi namar melong jing shai jo per thai ba gani ge bor jing dum ge ba te gi khon ge jam trai ya ki khon ke bela siu spa kin da lat no shisha namar mela yap aga ding pnaban siu spa ik perthai baro bagini ki khon ki jame ki don haga ta lis tragi ni ki khon ki jame ki don haga ta benta jong ka perthai mong na bo blai ka ta perthai ai ti no khon ba kham roi ka perthai ka dei pi don haga perthai ka long ya pi ru pi don benta ka kerteng ki jong pi ka don benta haga ta perthai bo try ong namaru it plat ya pi u ai ti no lo ka jong jing em bo ai pi ka jing lai loi When I feel that I jing sup jing command hallelujah ang adway ang ko ni kon jame ni borg ba te ba kom ni borg ba matla ni borg ba pen thamie ke jing baro ki na like no ba kin yo one sugar jing shy kin yo one sugar ke jing sha ba ha ba ki yo ya ke jing sha ba ki yo itho ito ke jing sha ka jing sha kan plai lot ba try no the sneak tin chme gong ha ba ko no plai lot kin long bi like lot no the sha ba nga nget kan long kum ta ko try na gam ta ni kon ki jang me able ke jing wan ka jame kala hajan ka jing pen jot ya kita ki bam nget kala hajan try ke jing penem ka long ru kum ta ya kita ki bangai able ba ka long hajan hado kata ba ka long ha ga jing khang adwai ker khuni ki khon ke jam try ho nga sngo dan prince fini por u drugs u te e phi nga sngo ba ka jing bishni ne ke jing tharai sneu ne ke jing ya kwa alalot ka dan happy hallelujah ha gerteng u jisu kwa an do pendam no itu ki bor juga jing dom kan ka men sim juga jing ya shon kan ka men sim juga jing isi kan men sim juga jing penyap kan ka men sim jing meng jing sarong barok kan da light no ngada kran ha gerteng u jisu Hallelujah ni borg suit borg krai ni borg bi le persyak yo blai barok kan do kan dam haga kerteng ke jong jisu ngakran ke jing lai lo ke jong try haga jing im ke jong pi hallelujah try we je pi hallelujah one show jisu kan bau dang kat fi kan one show jisu bakal lat ka dang don fi hallelujah kerteng ke jong jisu no preng duai nga ai ngo hallelujah amen but amen amen one show ke jing shai kan bakal por ka dang don one no one shong sa haga jing dum maka jing dum kan ke bashar khai trying ker khoi fi phone ngi pla man ro shek ni ka office jong ka partner ndan ni no singi bar hado ka singi sa jan jong ka tayo ngi dan ne ban slok ba fi ban dwai ba fi but pila ban share ni ka video ro pila ban sam ki perlok di jong fi pila yo wanum set tang halri ya thu iski we sam lang ki we pila ban subscribe ni ka channel ro jong ka partner pin yo ya ka jing yalap pin yo ka tien ka jong blai ka khubor man la ka step nriu ba jing is ai ni khubor trying ker khoi fi ngen second do pat ka blai shibon bat amen